ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Terus sebelum kalau lecek nak buat sebarang penting tak bisa. Sekarang aneh kalau tu bisnya mengalah sentuh nak mobile. Jadi betul. Mereka kalau tamrung bisa. Kapan kau kurang. Terus mau Harian kejing yo kejing ut jing nam negi Samla Pule repair ya kejing Pynslem ban poi ke pisah by bam sha account jing Samla Pule ka new trap youth council limba ke education cell menta ka sngi ka apply trip urempang kelale binya kendu yu DY director jing higher and technical education kini kejing le binya kendu ke noyalam ke HYC education cell hapo kejing lamu ba ban pin biang riang assistant general secretary education ha ka office of director of higher and technical education ke badan hala imkra Haba keren jikla patai kubor ba ban pin biang ulu ong bakaseng kan ap hadu ka singin ningkong balada ja bana ka office ba ka bank gidang Pynslem ban pin poi ka bai bam ki kena school ka seng kan sa shim ya ka sinjam ka Tyngeh Tika jingwan ka jongi hang ni nakaliang ka HYC education cell kalong bait bangin wan ban kali Halor ka tu scholarship ka basa ka bampat poi ki kena nomor babun ba ki kena lawan ut chingi kila likmi kila wan ut ba kila ong ba kila likmi shabang la sau san sien ba kila wan mi hang ni la sau san sien ta kala kata ba ke jingnek ke jingwan ka jongki dan nakaliang ka education cell kamla man susngap tingi lawan ban mi mentah ni banyi kendu ba iba nong siet iba nong siet ye ka jing keren ka jongi iba nong siet ba kalong ba batai ka rum ka jing batai ka jongi kalong ba ba na bank kimpat reconcile ya ka pisah te kadun ka jing sokut nomor ba ka bank empat reconcile te haduk menta kebadai ka account jong scholarship kadang don dang lai pinyo hajar te ka jingkat pak ka jongi ya iba kalong baik ba ni ong bangin ong i ba in pha lo dak siti sigi kena ba kin sung thu te in pha kham kloi no ka siti si kena ba ki kena kin sung thu balai ba kini issue kimi ni balai kini ka R11 issue kami te nakaliang ka HYC education cell ru ngiru ngin push ya kata but mentah sa pangpuan ngin lej banyak kenduk sebab kabang balai kabang kale suki kemudian nomor ba ki kena hibun kala jenjar nomor ba pini ka jingut ka jingyam jung kena ka debet ba kidang ki kena ki ba sa kham jingai ki ba sa shabar jung shillong ki ba sa shabar jung shillong ti ki haban wan chani nang ta dadap nani ki haban limi sa shabang jung ki ta kala kta bai ke jinglek ki jingwan jung ki mar kam dei ka batat ka bai kali dan kaliang ka education cell ngimla menjusngap kata ta kadang iwan mentah kasni te imat ngin up monde ngin pej kumno nakaliang jong kanik office kanle kumno bat nakaliang kabang kanle umno talada kamle ye ta nakaliang ka HYC education cell te ngin le na dak bating e nomor bakani hi kala kta palat bun sha i kena nomor ka pisa kamle ka bakai bat ka kum ka jingyo ka jingtip ka jingi hadu san hajar ngut khuna ubompat dio hadu san hajar kamle syu ka pisa ka bakai san hajar ngut khuna te imat nakaliang ka HYC education cell bat ki dikot na di bekren men ya ba ngin up monde ngin pej ka siti ka ban pha na iba ram siet ka long kumno talada nani kimle ai ban na bang kim shim khia ban reconcile wut no tana kaliang ka HYC ngin num song thaj ngin tur seprang ngin ai no dak bat ngia kim ong percentage ka kat kum ka jingyo jing pensyai ka de san hajar ngut khna san hajar tam khna amde san hajar ngut san hajar tam tamo ka pisa kam de syok makai tu abun ba san hajar ngut 4 poi ngala juan mi shabang mo at ki por ngali bi khna kidang ki bopun yang nga susngap chwa ngam khem ong ngari ni HYC tanga susngap chwa kumno ka bank ka don bonong ka bank ka long bai ka basung thamula ha ka long bai ka bank ka keno kini office ka keno ka bank la shia kawang akti bai pramaki gen nrei menta pa jinjar khna te bat ka jing pensyai si khna ru ka long ba kin pendap no kloi ya ka KYC ka jongki kin pendap no kloi ka bai dei bat ka bank ka bai dei bat ka kambang ka jongki nomor ba lada reconcile no ka bank dia ka bumot kanum dan jing e kan ki bat ko jing pensyai si khna ro kolong ba ngi kwa khna ba kin shim khia halor kan ye ba kin pej ba ka bank jong ki kolong aktif yele ban penong aktif nomor ba lada ka reconcile ka bank lada ka pisa transaction ka jong ki kan point no lada ka pisa ka jong ki kan point no lada ka bank account ka jong ki kam im tabok kan sabu jing e khna te jing pensyai si khna ro kolong
penlong aktif lupa no ya ka bank account ko jongki ba kanumbu jing pahadian hambut. Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CM helpline call center